Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Jingthep economic khmat chakiyang darbar thawan jong ka jala kalalong ka Beit ranti habaro lightly constituency jong ka West Khasi Hills wala ki don ki polling station ki bala don Jingthep hakakor EVM hakapor Nongthep ka Jingpoi jong Nongthep ward habaro ka district kat Haduh ka por san chiteng janmiet kalakot Haduh nyopu pra point san pukundai persen bad hanong ston kalakot nyopu lai point apun persen haram brai jengam nyopu saw point sopu persen bad hamotion road prapu pra point persen Kipai ba ki balai mi irenti nadu por nyobu James step balai tap ya vote ke jongki haman lagi polling station bala sakhiru hakikatu kat nitli ki polling station kipai ba ki yang daulan wajrong ban up la kapali na benta balai tap ya vote ke jongki